Kami't kalawang ka-step kalaya Kamin kangap jar baruch kilatya Hinray haing jongi Kas ngasih ka phong Ngayo hiyay may bay song huslay hadong Phone ha kamiet ngatray ba finwan pinban gigintien kum kalir ba jamban kimit ba kinja kihana badam ha ka jingim jongi ki jingia tukhlem tum Ka jingim ka khi kas ngkum kalyo hakimit bakinja ka jing sngiu kayo kalir karwai hakmat ka perte ki ding kia fer hinray kia rapiangi Kakin thay kalaki hakatit jong kami Kajing mut kayait kumulum uba sangit Kami at kapin jong sit haki kherdop jong kajing mut Kakin tien kadi serta bakham ziliu kajing imlu Karkia Henry kajing senging kala Kimiat pagi